Sasisian ai kubli ya phe baro bape ya kanai channel ben ngamla khlam na ben pau ka ching songo ya ka ching kershan jong phisia baro khan ani ka ching kershan te kala te hisha ka en manga khlam poi mudur khlam poi berkhan re kanai en bala poi hadu kat kanai ka thong ka de ka voice jong phisia ka de ka sur phisia ka de ka ching tlei jong phisia bangala poi hadu ka ya ban leno shaka press conference kade ka chingkershan ka sur ching tlei jong phisia barok han te phei hab yasngo sarong ya ka ching kane dika movement phisia te ndera bale nga ngade tang ka sur phisia ngade tang ino ya lambat red baha ba shu shakri phisia kane jing sha de ka movement phisia ken ngalong proud shisha of each and every one of you ngalong proud shisha de dan bok ekane ka ching tlei jong phisia bakkanam lip reken namar babon seni engi ki khasaite shenengi chongshit shipor kamya nregi lip na ang bangi hab dan patience ken kat ekane ka issue kabala nya san pos nyam ni hab dan patience ken ni hab longi bayai sha andi ben chul lip betre ni longi bayai sha ni longi bala long educated hakane ben nin trestom bakanai ka issue kan ngayat chakhamat lemba ka chingkershan jong phisia barok khon how ar phu khandai taring las ngai sa chan nin haka nongston beda shilong nin le ka signature campaign ka de barok ki khon samla kin ya mi shakhamat barok ki unemployed youth kin ya mi shakhamat bet kin one ben represent kin one ben I signature ba pheyang tlei phei stand in agreement ya kanai I invite kut ya phisia ki barok ki samla ben one shakhamat de ka venue kande har tlei kumong Hanongstone berhasilong Hanongstone nila pen bet bakan dan ha ka supermarket berhasilong pen ha ka mau khar kanika parking lot ka bache pat kande khatwe bache men setiap kan da saya kan mau khanang nan Nongstone kande supermarket ar khandai tarik ngai satjan khatwe bache berhasilong kalau ha mau khar parking lot ka chu hai khatwe bache ben ar khandai tarik ngai satjan ben klam ka ching support phisia tangan namla rabanya chakman ngadon bet marwe nambas dang menya ro media ngadon marwe shu ongdon langki nongkershan iwe arungot na yeng te dapen katnai philia support yang social media bangam la mudur philai ong pen mi perthe kala di por ben mi perthe phisia ngakar pat ba pen ya mi perthe kamdira ka rally ba phen akshong to sit and demonstration ba shong raki kanta pheshuan I signature leino nginnam ya break protocol ngo bhawe ya ki mas lachong ben ngamle ran ben oi ganai bangi bar khoi ngidi ki student khamtam nga ba organize ganai ngading dis khna pule das ngo bha da long sa shuan ra ki pen lachong bet ka info sheet da phya kan mau kan sawan ra info sheet ki pen get khnang bangin yo ben thok kertiang en yo ben kolek ki data mo tatang ta phisela kershan yang akan ikat nei ngam la ra khlam da ingo tang pa menta nga dan kam ba phenya kershan haperthe tas ngo bahaya mi lasngi sa chan ngo bahaya wan shkman ngan don bet stai bet phisia he ngan don shkman ngo bahaya wan pen kershan lang shong lang bet ngaste ben suki pasuki ni ya don ka chingesha ni chap ya ka thau ble shibun